Kumbasing kilenti lenti babu kijingma kigambantre namarkan karwi kaya oka don bai manubanye gadaya samla toki namar keri jing maka ka HYC tersa circle hak khar ar tadu rempang araja ar puar kalayo aban rakhi yek jingda apsis nem jongaseng da ka bapanlong ya ka Meghalaya Hill State Fighter Football and Educational Award komshibanta ban aimin se megi samla pule SSLC but HSSLC haka donga than hi baro kawe bakin nang kiu shaprang haka puli puthi but ban kintiu yak jingnang jingstan but kan longru ka jingmuntoi bakrau yak dong ka than hi baro kawe hakani keski nakaliang kaseng kalayo ban punku burom ya ki khna pule but ki bala pendep yak SSLC but HSSLC but ki don hadu arpun reungun ki balayo yakani ka kusnam hakani keski hashwa ban sedang ya ka program layo shwa ya ka jinge lekai football paralog hapdeng ka HYC maulai circle but HYC tersa circle hakabak HYC tersa circle kalayo ban ra ya ka jingjob da shigol la non lapnya ya ka jingelang da president jongaseng ba bhabok lang soshang ukongsan hakani keski ude uba lamprang bla MDC ka Mawphor diengye usambut kongsan uba Robert John Kharjarin President ke HYC Central Body Hashwa kajing sam kusnam layo ye kajing rawai nau samla jalan don sauk me bat kajing kren lengkot nau ba stai sing karpeteng nau ba Kester Warjeri bat uba George Sun hadin jong kajing sam kusnam layo ye kajing rawai nau kaitor bapau kari khasi uba banker kharkangor Barakani apor ngakwa panai kuble kerpang i chief guest ibadon borom jongi wala dai ma ban don dengkat bania ke dia apor but ibalong ru makajo apor lampang jong ka district council ke jongi nang tai president jong ke HYC central body i vice president kinong kitkam nang ta iba stai sing badru kunju iba kes ibalong kum buwene men jangan mo naduk tiki por mensua bai pai dong nong emele ni than ni ju ya yet ba lai long kum sing sem untuk kini kiri rong ba ki bai don hang ni baro but kumbala kren I ba stai te ngan ngaru unup kren penjerong ni apor te ngaskwa ban oi phi tang kini ko bai ba ni long ki jaj benriu ki badan bok tam nomor ni don ni kita ki sipai kiba yakun sisa nam takari bakajat bendri bajongi kiba kloi ban ai ya kamensium bajong kiru nam takari bakajat bendri bajongi don box sisa bagi don yakini ki kumya ke HYC ke KSU FKJGP kiwi ki seng halang kiba kloi ban yakun nam tajing pha jongi we pedwe te phi kum ki para ki jonga kiba don apring kajing puli jong phi ngakwa bangong tang kini gawe ba habangi pit menta ha ka jila ko jongi ha ki office ki department ki ba pher ki parado prasnam jongi ki lanang duna mo kajing tubu jo seng kalong ba min ai men sem ba ki khna kinang yale ban kiu shaprang kamtam yiki school jom kani ka circle ba kinang la ban yele sitom ban penkiu ya ki jong ki school ba kamtam ki kena ki jong ki namar ni ba ha ki ni ki area ki jongi adan kam kata ka jingele bane ka competition ka bandang hapeng ki school ba ki kena ba kumno ki penkiu ya ka jingna pasta jadi ban mis kaman ban ya compete ban ki general nani ki judge riu ki bala hiapan hakari India barogoy nama lara kum ke judge riu nila ban perni ke IS ke IPS na ke jala lajong na ke judge riu lajong mangihi nen ban ya ki kerdam ki bahia kum kalong ta ki wi ki judge riu na ki wi ki jala ki wan berlong he ke jala jingi
kiseng balang ki yakhi Henry ki babat ya ki ikhtiar kade nakiwe ki jalla haringan bak bangiran bat pat ya kesensyar khadar ba mangi hi ki khasi pat garo minang bat ya ulakam jong kesensyar ka khadar Parang imla ban bat chu saya ulakam jong kesensyar khadar lapnia ya ke sarkar nakiwe ki officer rang pa nakiwe pat ki jalla habang ikren ya kata om dei bang ikren wara pensengo pher jai ben rio haring ikren namar ba ni kwa ba ka jai ben rio lejong kan ki shprang ba mangihi kum ka jai ben rio min bat shprang tengah kwa ba pengrung ya kene ka mesin ikon ngadu dangrit ka de bandan haba pi dan kata ka mesin ikon ngadu dangrit ban prepare ban penkre ban poi shakardan ka bahia kan mau ki kana school pimdai ban pulih kon tangi tu ki textbook ko classroom pulih ki general knowledge pulih ki kot bapher pulih ki kot khobor pai ya ka news support tv ki point ki pa psu kilong important note down kan chi thoi pi have ki barit yese phami thoi na ngade nangte na po lingyong ngadi nakani ka sthani ngadi school hasnang hadu class 2 nadu class 3 lalai pa social na em ngasa social na he ngasan stay pandang na yo kamya jampat na yo balitre sagui benta jong kari hasi bat nani thoi pi habang ni wat kam tei ka basuk yangi bangin yo kam ngaban tho ya ki exam ki written exam ngaban fees ya ki interview lakwa ban ni thui ping ni om dei bang sarong om dei bang lakwa ban pius penkiu skong ila dia hanrei lakwa ban ai kum sai pi heberet ba habang ni wat kam ni tho ik exam ba pair ni le interview ka ik bang julia habang alai ban tho exam habang alai ban interview habang kinong kli ya ki jing kli nga kidan kli bangamla ngawan hayeng ngaw kli ya ki kot ngawan anu ban yo ik answer habang pidai ki khot ka seng ken mau long ki bala khloi ban atrelang ban ki snong ki thau long ki ba atrelang ban ki kan hun ki bo pher hapo adong ka than ni jong phi but long barabor kita ki sipai hapo am ki sipai ke mut ngim dei ban sim melodi kum ki boss mo ki ban le ba he ki ban pan klumar ya ka snong ka thau om dei ban long kum katok ani ki sipai ban tamput eno ki jaka rei belum disipai kebut kita gibri belum ready ban mi nam tak bah kamiat hakanu ngono ko nak tak daw ngakentu ya ka tersak sakil lang niu bosis nem pelayat lakiu ya ki jing sa tunju kilamat ya ki jing sa akran ben la se kilamat ru ya ki jing sa ero ya ki jing ai mensim sim ya ki jing ero bat nang trai sani susu nam tak bit ka biang kabha kamiat jong dong ka thangi ko